ki mong bha ïa kiei kiba nga kren. Hynrei kam mut ïa nga ba nga mut pynsniew. Don ruh kiba ong ïa nga ba u ksuid hana dei tang ki seng bhalang ba lah pynbha. Ong em. Em. Ïa ki seng bhalang ym shym la ithuh da ka aiñ. Hynrei ïa ki balang ruh ym pat ithuh da ka aiñ. Bad ïa ki dustur ym pat ithuh da ka aiñ ha kane ka jaitbynriew jong ngi namar ym shym la don aiñ. Bad ïa ki kur ruh ym don aiñ re namar ka kha kur man la u snem. Mo, ka kha kur man la u snem. Kane ka dei ka kam be-aiñ ha ka imlang sahlang jong ngi namar ba lada phi tang jait ïa kano kano ka tnga u briew, kane ruh ka dei ka kam be-aiñ. Na kata ka daw ym don aiñ ha ka jaitbynriew jong ngi bad kur ruh ka mih man la u snem. Bad balang ruh ka mih man la u snem. Dustur ruh ka mih man la u snem. Seng bhalang ruh ka mih man la u snem. Party ruh ka mih man la u snem. Namar balei? Nga ngan ong ïa phi, education policy kam don, health policy kam don, reservation policy ym don, aiñ shongshongman ym don, ka ktien la jong ruh ym don, ym pat ithuh, ILP ym don. Te phi dei ban sngewthuh ong ta. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi kum ki longkmie ki longkpa kiba la pule puthi, bad kum ki khun samla kiba la pule, ngan ong ïa pyrkhat bha. Namar ba ka kam shongkha shongman lei kam dei ka khun shet jakai. Ba lada phi shu kmen tang ïa kata ka roi, ka jingbha kam don, te kam don jingmut. Ka jaitbynriew ka la nang roi, ki jingsniew ki la nang kynrei. Ka jingbha kam don, namar balei? Ngi ïoh ki nongthaw aiñ da ki myntuh, ngi ïoh ki nongthaw aiñ da ki riew be-aiñ, ngi ïoh ki nongthaw aiñ da ki mareh thlen, ki pynkha ïa ki jingsniew ba bun bun jait tang ban khie spah ïa lade bad ban ïoh nong ïa lade. Ki pynjot ïa ka imlang sahlang.